Jaka Genesis kan long ka baningkong ka dekhot ka ba kwa ba ni puli lang bat phie ni ka step ka dekhot ka ba arfun rio bat arfun yo ka dekhot ka ba ngi baro ngi la ju puli ni ka tinu blei ani nga kwa ban krani phi ka we ka khubor ka ba ngai phya ban ya sha lang bat nga ka ba um sim bu kho jong bleng yarat ke jing em jong ban krani phi ya ka ni ka tien jong blei ka bible ka ong kum ni sngewbha ti u blei lo ong tu ngi thau yo brio ha ka dor jong hi kat ba kum ka jing srim jong hi Bahkan sensyar halor ki dok ha ka durio bat halor ki simbeneng bat halor ki kinjam rat bat halor ki perthai baro bat halor ki bakenja bapar baro ki bapar halor ka khendo kad khot ka bar punyo kong kumne kum ta u blei ula thau yo brio ha ka dur jong u hi ha ka dur u blei ken ula thau yo u shinrang bat kentei ula thau ki ha ka step ma kwa ban kran ye phi shapang ka jingktah ka jong blei the touch of God sngewbha Blei na du meningkong kawai na ka jinglong ka jong u ka ba u don ha ka por ka ba thau yo adam bat ka em ha ka por ba thau ye ki ka jing kerpang jong ka jing thau jong blei ye kini ka dei ka ni ka wei ka ba u blei u kta yo adam bat ka em dalaki kti ke jong u amen ban ka kwa banong ipi ba ka jing kta ka jong blei yo adam bat ka em kam kut tang ka jing kta ye ki hande ka dei ka ba u blei u kta sunan the whole humanity amen no matter how adam bat ka em ka don ka jat ban reu baro jong ka perthai amen tinga kwa ipi ni ka ni ka step ba ka ktien ka jong blei ka ong ba palat ya ka bang ngi ang nut e ka jing kta ka jong blei ha ka jing im jongi u blei u kwa bang kta e ka jing im jongi more than you desiring the touch of God in your life, God in fact desires to touch you amen bang kwa bang kran ni pi ba ka ba phila man khmi lenti ha ba u blei u kta e ka jing im jong pi kaya ka ba phila man mat kaya ka ba phila ban experience ka jing im jong pi ha ba phi mat ka jing kta ka jong blei ha ka jing im jong pi sngewbha ka khot ka ba ka long ka ba ar ka khot ka ba nyong an puli Genesis nga kwa an puli ka ni baru try u ba u blei u la thau yo brio ka tu ka ktien bla thau yo brio na ka domet ka mo ha ka por ka ba u blei u shem yo brio sngewbha na ba lei ba u blei na mar ba u blei u kta yo brio ka dau ka long ba u blei u kta yo brio ka dei ka ba u blei u kwa ban ka jingiasyllok ba u brio amen the purpose of touch is for relationship and fellowship amen amen but u blei u kwa ka dei ka wei ha ba u blei u kta ru sngewbha nga kwa ban pani pi nga ktien ka jong blei ba ba u blei u kta e ka jingim ka jong pi kam dei tang ba u kwa ye ka jingiasyllok ba ka jingim jong pi u kwa ru ban ya te jutang ba ka jingim jong pi amen God's touch is he wants to have covenant with you amen blei u kwa ban ya te jutang ba ka jingim ka jong pi Panyo kang bau try bau blei ula tau yo brio na ka domet ka kendo ba ula persat haki ka tliuk mot jong u ye ka jing persat ka jing em baru tau brio ula long ka mensim ba em ka kting jong blei ka ong amen hagawi ka singi men step ka ganang pusat ni ka ktien ka jong blei barbor ha ka jing em jongi ngilong per bha na ki jing tau baro ngi habang ikta ya no kabumot ngi kadon kata ka jingiasyllok ka bajan ba habang ikta no mo you don't just touch somebody without relationship isn't it wala ka song kha song man rungi so tho e ka ta ka jingiasyllok si tanga de nam wala la ki ba mi ki khun na phiru ban khta e ki mo hoi ki don ka ba generally pi khta e ki brio ne ka pair ha ka ba dei bat ka jinge ka pair ha ba pi khta e no ba ka don ka jingiasyllok ka ba jan amen with a covenant relationship is different hallelujah amen tinga kwa e pi phini ki ni ka wai ka baning kong ka ni God's touch is God desiring to have relationship with you. Kajing kta kajong blei kadai ka ba blei ukwa bandon kajing dei bat pi kajing selok bat pi kajing te jutang ba kajing im pi. Let's see ong pastor ngala don ngala mat kajing kta kajong blei kajing em ngala kapat ngalawan che ke hima kajong blei ngala priang yu jisu la bon snam chwa kajing kta yu ngakwa banong pi man ka por ka ba blei ukta afresh ye kajing im kajong pi ka don ke ha kajing kiu jong kajing day baru blei amen hallelujah
Tengah kuai pi ke ni ke step blessing am tip ha ka kerdang ka ba kumnu piran ka ke jing dei jong pi bat ublei ka ba pilaya bat ublei ha ka jingim jong pi ri ha ke ni ke step nga kwa ban khot ye pi she ke jing jeliu ye ke jing dei jong pi bat ublei. Amen. Hallelujah. That you will see that God desires to touch you. Amen. Nga ongi pi ba ngi ema ki sngi ke ba ki brio ki kwa ke jing sta ke jong blei. Ki kwa ye ke jing ye ke ta ke jing sta ke jong blei ka ban thao ye ke jing im jiki sngewbha ha ka por ka ba blei u thao kta ning kong ye ke jing im ke jong Adam ka ktin ke jong blei ka ong ba na ka domet umi u shinrang bar ka khinte nga kwa phin I ke ni ka wei sngewbha. When God first touched you, He formed you. You became a new person in Christ. Amen. Haga clip mat ka baning kong ka ba buli ukta ke jingim jong pi omat ke jing kapat. Kan pi bikin ma ye ke tu ke jing kapat ka ba pi pedang yu Jisu ke jingim jong pi haga pi snow ke jing rap gospel men sembu ko ukta ke donut jong pi bara bangi crunch pang ke jing kta ke jong blei kam dei ka bangi su snow ke jing kta ke jong blei na ka met ke jongi hene ke de ka ta ke jing tre ke jong blei hapo ka men sem jongi. Amen. Kau boleh ukta ingi seledehi. Amen. Bagaimana kau por haga jingim jongi bah bangi mat ke jing kta ke jong blei wat ke ni ka met jongi ka snow thu ke ta ke jing kta ke jong blei mo. Kanu nabi bila jukta ke boarding electric. Ha? Lesi ke jing bakla bila kta lesi himut ban mo kadang kau por kau macam kan mau ledi karong ka immersion rod ge jupon kamban pun khlo ko umma ting teng ko aban test si kum tu ting teng nga test kai de pipong ka slipper ka ba ji de pilabat kar de pipong ka slipper bam ji amlele de pita tak tak tum kam ju lele tenga persang le ma si sen tenga phang na ka slipper bam de man phang ka ji ka ai ka tu ka jat ka tu ka boarding nga ngasu tu ba ka jing kta bar board. There's always something release when you touch something powerful. Amen. Dia apa pimma de jing kta ka jong blei ru kadang ka bor ka jong blei ka ba pelai lu che ka jing em jong pi ban le ka jing em jong pi. Amen. Pinum long kum ju sngewbha to. Ini apa ikin dia saya ktin ka jong blei bon kin khat Bible nga kwa pin pe ikini ka way. So sapa God made a covenant from the beginning of time through His touch. He wants to breathe afresh in your life. Sngewbha na du meningkong haga por ka ba beli ukta yu Adam dei tam ukta yu Adam u persat sundan ye kata ka jingim jong u ye ka mensim jong u haga jingim ka jong Adam baru Adam long jing thau ba u ba im ka ktin ka jong blei ka ong sngewbha haga jingim jong iru Larangi kwa bangin yai roy haga ta ka jing khot ka jong blei bangin roy ha kum ki banget haga jing im jongi bangin roy haga no ka jing khot ka jong blei haga jing im jongi ngi don kam si don kam me ka jing kta ka jong blei haga jing im jongi. Amen. Pimla banang oh blei ukta enga mun chua ar post nem mun chua nga kwa banang ba u pimla ban shan pimla ban chu im haga ega ba pila de mat menor pi ban yai mat yo blei haga jing. Amen. You have to continuously experience the new touch of God in your life. Hallelujah. Amen. Don't settle in the old touch. Kiba bon ki bri ki ong alamat yo blei men chua mentapat kalong kum no ka jing em jong pi. Bala phim dan ke jing mat ke jing kta ke jong blei ke ba bara bor ha ke jing em jong pi nga kwa banong ba ki ke ba kin jaman sim tip kalong kum no ke ba kin jaman sim ka shulong melen ka shulong melen. Amen. Ngai ngai ke step ka bangang money utrai ngam tip pi and I blei He touched me afresh this morning. Amen. Ka bangang money utrai there was a touch afresh in my life. Amen. Bangang snow tu aga jing im jonga bangang ya ha ka jing shakri blei bangang pen sngewbha yo blei ha ka jing im jonga I cannot rely on the old touch. Amen. Ngam la man pen khlo ya ka ka bangang amat man chua Kiba bon ma ki brio ba ki crunch pang jing shakri blei nga so si banganong ipi ba kiba bon ma ki brio ki ong ong nga ma ki jing tri ki jong blei man shwa ong nga le kum ta nam tau trai ong nga chet hem kum ta nga ju kali bar bor ke jing im jikwi ka ba menta ka long kum nu ke jing im jong pi ka ba menta ha to ka dono de pi ka hem nem ka ba menta ha to pi ma ne me ke jing kta ka ba thmai ke jong blei ka ba long a fresh ke jing im jong pi ka ba u blei u persat thmai ke jing im jong pi mana ka por. Amen. Don't rely on the old stale food. Amen.
What you no brio kwa ban bam ka bala sa mo ni sekenat ban bam ka bam ka bang yong ngan set fresh mo boleh ka bang ti mo ka tu ka basa ka sulong ka supun kedang hi kan ndri kam dan pat kata ka jing sutenat ha kata ka jing bam ka ba pi bam dei nam ya ka bam ka ba kenja do ngi sutu kata kan utam ka ba kenja men siam dei nam kan utam ka ba kenja men siam ka ba ngi ban ang nuot ba try I need your fresh touch in my life amen la phila banong try men akta ngakat tu ha ka jing im jonga ngakwa men ngai kta ka jing im jonga amen kadon ka por sngap hang ne kren pin ka tin ublei ba ublei teng ukta ye pi directly kadon ka por ka ba ublei upan kam ye ki briu jong blei ka briu jong blei ban kta ka jing im jong pi amen but kadon ha ka jing im jongi ha ban sko thu don ki ayom ha ka jing im jongi ba kadon ka por ka ba ngi don kam ye ki jing kta jong ki briu jong blei ki shakri jong trai ban pelai lo ye ha ka jing im jong pi kadang ba pin poi sha ka thong ka ba ublei udon ka jing im jong pi amen hallelujah manong pi ba kadon ka por ha ka jing im ka bakat marang shakri ublei ngabu ka ni ha ka do no jong trai ngakwa bangan kiu ha ka jing shakri blei ngakwa bangan kiu ha ka ba me khat ka jing im jonga pitep na mu blei wang ini ko mai wang ki brio ki mala thong ha ka jing im jome you serve them shakri ki serve them blessing im su thu thane kata shakri ki giran ki they'll bless you what they have they'll transfer on you what you need they'll give it to you ke ba ke don ma ki kin pen so thiet ha ka jing im jom pi amen ya ka jing khot ka jong blei ha ka jing im jom pi goi khon bi jong blei sngewbha u blei u khot ye pi u pen sle ye pi ha ka ju ka por pirong kam ban hapo ka jing pen sle jing alam jong nu ban rap ya ka jing im jom pi pa pin poi se ka thong ka bo blei don ka jing im jom pi amen amen hallelujah to ngakwa ba pin pai ban nga shaban kong Samuel ka long ba khandai ngan pani pi ka jing im ka jong sim sol ya sha ban ngam tang sngi ngan le jai ba pi ya ka jing kta ka jong bless ba the touch of God bani kong Samuel ka long ka ba khandai ka khot ka ba khat san ba ka ba khan riu ngi tip ya ka jing im ka jong u ka jing im ka jong u sol ka long ka ba ka bani kong Samuel long ba khandai ka khot ka ba san ba ka ba khan riu sa bangan puli ko ba ka long na ka tin blai pikan ma am ki khon Israel ki pan ki ong yo blei bon ice em ki namar ki khon Israel ki la yo ye ki we ki jat ben riu amon ba ki don ki em ti ki khon Israel ru sngewbha namar ka testament ga borem pinte bai ki ni bai ki khon Israel u blei u thong le ni u blei u penon kam ye ki prophet ki no ye thu lupa ban krani ka jat ben riu Israel to sngewbha ene lupai ki nong bishar nanta ki miru ki siem ki ba ublei pen sle e ka jing im jong ki bakin krani ka ktien ke jong blei ka jat ben riu Israel to sngewbha bar ki khon Israel hang ne ki ong trai ngiru ngi kwa usiem ngiru ngi kwa banan usiem halor jongi ban ngi kwa siem ngi kwa bangin don we usiem halor ka jing im jongi ene ublei u klem shem so bhai ka ta ka jing ong jong ki khon Israel namar ki khon Israel ki klem i thu yo blei ba uri usiem jong ki God is their king. Khat san ga omne tiu trai si sngi men shwa ka ba poi u sol la ya thu ha ka skor u Samuel u da ong sngewbha pikan mau em ba hadien ba kum no blei u ong ba sajit ya sajit yu sol sngewbha sajit yu sol na ka tribe Benjamin ban long sim sngewbha ga ni ga wei but u blei kum no ka ja ga wei ka jingja ba la ja no ki kada jong u sol ba ka ktien jong u khpa jong u sol ba ka Bible ko ong ba yu sol u khpa la pha ban kat bu shakri jong u ban le ban wat itu ka ba kitu ki kada ki belajar no te kad ba kirang lek ban wat ki kada sngewbha ka poi ka por na ka kawan ka por ka ba u sol u khlem tip chu kum no ban ni wat chei ye ki kada u ni u shakri jong u ong kan rat yang ni le chwe u nong ye thulu pa u breu jong u blei u bala ban batai ngi chei ki kada ki non belajar no sngewbha tiga Bible ka ong bakat ba usol unang wan ban kendo yo Samuel u prophet jong blei sngewbha u blei la dep kren lupa yo Samuel sngewbha ba uniu khna u ban wana khmat jong me uniu ba gerteng usol ya uni men sa thong yu ban long sim sngewbha ga ni ha
But the Bible kalong bala keren you haga score sngewbha ba keren ni score ha ba Bible kong haga score yung Samuel mde haga score hang ni kede score ka ba kenjaman siam ka score ng dok note ka jongu. Amen. La shai hamar ke ni ka por sngewbha ngan pha shame yu briu uban ka ri Benjamin temen pen sle yu ban long unong yalam halor ki briu jong ki Israel ba on pelat ki briu jonga na ka kti ki Filistia na mar ngala khmi ela ki briu na ba ka jeng lingyar jong ki kala poi shanga sngewbha u Blei ong yu Samuel ba me meron kaman pen sle yu ni u briu ka jeng kta jong u sngewbha ba uni u briu unlei nam taga jat bandru Israel sngewbha man ka por u Blei ukta e ka jingim jong nur jong no ngan pani phi na ka ktien u Blei ba ka dan ka jing thmu jong u Blei lemba u tu brio le ne ka to ka brio ka ba u Blei kwa ban le shikiwe. Amen. Wala ma phi mat ma phi ka jing kta ka jong Blei kam de ban sakut api ke de ban tu na phi shikiwe ka to ka jing kta ka jong Blei. Amen. But ubat ba kaktin nga jong Blei kani kaktin pensle kaktin anoin kabamot ba u Blei uong yu Samuel nga kwa men pensle yu ka dor jong jing pensle kadi ka ba u Blei ukta yu Sam yu Saul. Amen. Kay ka ba mi na ka jing kta bang me men long ka jingker kui ki jat men ri Israel sngewbha namar ba kilalong ka Bible kom no namar ngala khmi ya ki briu na baga jingling yar jong ki kala poi shanga namar ki briu ker hapreng ka jinge nga khta ye me ba men khta ki we. Amen. Amen. Te bara bor habang imat ag jing khta ka jong Blei sngewbha le sim ta sngi pyong ngamat ag jing tre ka jong Blei pastor ngan le umno ngamat ag jing khta ka jong Blei ka jing im jong an le kumno bara bor ngi sngo tenat bangi mat ag jing khta ka jong Blei ka no bo Blei le e hapo ka jing im jongi ya ka jing donkam jongi u shem u Blei hane nga kwa ba ngi phi ba la ka sakut tang ha phi ka mot phi klem so thu e ka jing thmu jong ka jing khta jong Blei. Amen. U Blei ukta yu Adam sngewbha ba u Blei un thau yu un te jutang badu ba u Blei ba u Adam un le kani ko we un penyar ya ka kper Eden ha ka perthai ba ko we. That was the purpose. Amen. Kam ne ka ba u Blei sukta kum tu yu Blei sngewbha te ba phi ma ne ka jing kta ka jong Blei ha ka jing em ka jong phi there is something God wants to do in and through your life. Ha ka jing em jong phi ba lamba ka jing em jong phi. Amen. Amen. To ngay sha ban nga gani sngi habang apet chapang gani ka jing pen kubor ka jong Blei ka jing kta ka jong Blei ya ka jing em jong Saul kari ka jing kta jong ka jing pen kubor ha ka kerdan nong yalam sngewbha. It was a touch to empower for leadership sngewbha ka pher ba ka jing kta ka jong Blei ka jing em jong Saul ngan pri gani sngewbha ka ktin ka jong Blei ka omni sngewbha kabamot ngala banong kumni ka khat ka ba ar phu ar ba ka ba ar phu lai ngan puli phi sngewbha khat khandai ngan puli phi ka khat ka ba khat khandai ka khat ka ba ar phu ar ba ar phu lai sngewbha baru Samuel le thu hau Saul bo la ong ngangalong unong yo I to khile kiu hashwa jonga shakata ka jaka jrong namar phin bam jing bam lembat nga hagani ka sngi tela Simon step ngan pelait no ye me bat ngan ya thu ha me ya ka ba ha ka do not jong me baro sngewbha gani ka we Samuel ong ba hadin ba me wan bat nga hadin ba me hadin bang ada pense ngan thu ime ngan pen swa bang pensle me wan bang nga shang bat nga bat ngan batai lu dik e ka baron ha ka do no jong me sngewbha. Stay with me church, stay with me. Ya ka jingem ka jong Saul nga kwa pin I gani ka way. In the touch of God also lies the assignment of God for your life. Ha ka jing kta ka jong Blei ya ka jingem jong phi ka don ka shongru ya ka ta ka jing khat jong Blei ha ka jingem jong phi skap bhangano mere kten pareng. In the touch of God also lies the assignment of God for your life. Haba phi mat ka jing kta ka jong Blei ha ka jingem jong phi ka deiru ka ta ka jing khat jong Blei ya ka jing thmu ka jong Blei ha ka jingem jong phi. Because what you touch, what you experience a touch from God, kaya ka ba pimat mapinaw Blei kan per na kaya ka ba kiwe kimat. Amen. Kamday ka ju.
Ngan peni pi na ka Bible ke ka ba mongan shu anuk sai pi kum no bo umat ke Jingktah usol kum no umat usol ha ka testament ka batmai ngitep yu apostle Paul kum no bo Blei kta ke Jingim Jong ke Jingktah ke Jong Blei ke Jingim Jong ka per denam ke Jingktah ke Jong Blei yu apostle Yohanes ha ka por ka udan ha por ka daulan nang Patmos ka bo ni ke Jing pen paus pang Jisu. That touch was different. Amen. Hallelujah. Sngewbha. If you want to grow, lana pi kwa ban san ha ki AK bade Jong Blei ha ka Jingim Jong pi, you need more of his touch. Amen. Amen. You can pinum la ban san ha ki AK bo Blei khot de pi klem ka Jingktah Jong. Amen. Lada Blei khta ye pi directly, no Blei khta ye pi lamba ki Blei Jong Blei. Something will be released on your life. Amen. Amen. Kan don e ka ban pelat lu ha pi de. I'll tell you how snem arajar katway kadi kani kusangam ko abangan. I don't know about others life dengan so anuk sai pi snem arajar katway hadin mga adep ya ka training naka way ka Bible college uni ubriu Jong Blei we ubriu Jong Blei belong senior ba ukren uang ba usukran ha ka Jingim Jong uang ba bahkan poi ka por ba memen hikai hagani college ka bala adep mi nang ni Hadan arajar katsal ka urlong kata. The word was spoken in 2011. Dinam. To. I want to give you an example. Ublei ukta ega Jingim Jong nga tip ega jing kot ka Jong Blei. Hene ki don ki ebo ublei kwa ban le ega Jingim Jong pi da ki we ki Blei Jong Blei ban release something on you. Amen. Amen. Ban pelat ega jing pesle te ban pelat ega ba ublei udon te ega Jingim Jong pi. Amen. Ngan peni pi na tin ke Jong Blei sngewbha Blei. Oh God, he'll help you. Stay with me, Abshwa. Ya sya ngam kwa ban le wud na marka best palat de kini sngewbha. Ngan let pi ban kong Samuel kalong ba shipo du khat maning kong to. Ngan let suki jai ya sya ban nga. Anna kum tau Samuel ula shem shi tendong ka priang bat ula the ya ka halol ka kli jong no jong sol ba ula do yu ba ula ang hatu utrai shem la pensle ye me ban long unong yalam halor ka benta jong sngewbha la pensle yu ban long nong yalam. The touch of God for leadership. Amen. Amen. To sngewbha puli pi ka khot ka ban riu ka ban nyo sngewbha hadin ka tangan pu ngan namar ka jrong palat dekat pasar ban riu puli hadin ka tamen poi sha ulum Blei ha ka bodon ki karot ki de Filistia ta namela poi sha ta ka shnong men ye shem bod upat ba ki nong ye thulupa ki di hiar naga ta ka jaka jrong ki da donru ha shwa jong ki ka bela bat ka kanjari bat ka sharati bat ka duitaradi ba ki da ye thulupa skap ka ban riu bat mensie mutrai unwan jor hame bat mamehiru men ye thulupa lembat ki bat un pen kelakum uwe pat ubriu ya me ka Bible kong. When you receive a touch of God, you become a different man. Amen. Amen. Apa pi mat de Jingktah ke Jong Blei pilong pat the way pat ubriu ka Bible kong. Amen. Usolom pen ju thulupa meno ere kita ke Jing pesle ke Jong Blei kita ke Jingktah ke Jong Blei ke Jingim Jong u kat ba udan kat ba kino ye thulupa ka Bible kong ba la pen sle you uzang man ye thulupa. Amen. La pen kalayu. Orang lapan kelayu. Your life can be changed with a touch from God. Amen. Ya ka Jingim Jong pi laban mat ke Jing kela habala mat ke Jingktah ke Jong Blei sngewbha gini. When you receive the touch of God, you will become a different man. You'll never be the same. Amen. Haba pimat ke Jingktah ke Jong Blei sngewbha kan don ke Jing pen kelador ha ke Jingim Jong pi bat pinom long syuk kumju usol nadu kutu ke sngi ke bamat ke Jingktah ke Jong Blei u khlom long syuk kumju hato Blei khom ta show you no God touch him again and again God touch him. Amen. U Blei yai kita ke Jingim Jong kita ke bang kwa ba pin so thu ke ke sngi sngewbha. Amen. Let's say bon pi piong ha ka Jingim balai pastor ngamat idon ka Jong Blei why I do not feel the touch of God in my life. Let's say piong bon ngum kata ke Jingkeli ngakwa barong pi God is always touching you. Pitep ke Jingkeli ke ni kat non pi pendem ke Jingktah ke Jong Blei.
Blei ukta epi ke dok not jampi. That's where the center of all influence is in your heart. Amen. Blei ukta ke dok not jampi. Kat non pi pendem sa kita jingktah ke jong blei. Amen. Blei ulak ban kta epi pin kala ke bomot. Kat non pi pendem sa ta. Blei ukta epi le siban penbet la ke jong jingim. Kat non pi pen kau ngo sa ta. Le se blei ukta ke jingim jampi ye ke ba un kren ni pi ke jing mayan chapang ke ban wan chakmat. Kat non pi pendem ye kata ke jingim jampi. Amen. We do not lack touch. Ngim dunai ke jingktah ke jong blei. Hene kat non ngi apa ngi mat ke jingktah ke jong blei, ngi pendem sa ke jingktah ke jong blei la ke jong jingem la jong. Amen. Na marada usol unum pendem ye la di sek ke ba blei ukta you anoint him through a man of God, he'll never become a king. Amen. Ko ki khon bi jong blei sak mai ke ni. Ba blei ukta ep. Pilong ken you tau kill ke bau bleu la penon kam ke jim jompi. Amen. You become a usable vessel for God. Amen. Amen. Bani kong Samuel long bespo dekat bakandai bespo. Ye syak man puli gini. Ti habau la pai din ban let no na Samuel u bleu la ai hu de ka wei pat ka dok non. Ong bleu la ai hu ka wei pat ka dok non. Ong biang bleu la ai pat hu kawai pat ka dok non. When God touches you, He changes your heart. Amen. Hallelujah. Amen. Kalian balarangi kerja pang kejeng kata kejeng blei kam dan kejeng kalah kejeng im jempi ka dok non. Number that's where it all begins. Amen. Kasdang nang tanah ka dok non jempi. Amen. But pitip nam gini gawai ke bang nga soto ake jing im jong ake gini gawai ke bang nga ang not ake jing im jong ake gini bang ternai lara pi don ha ke jing shakri blei kham tam kiron ki por ba teng pitip nam ka kam jo ke jing shakri blei ngi kwa ban long organize ngi kwa ba ka mind jingi kan tre kam ka bangin penyat be ka kam ke jong blei teng ngi klet no ka bangin shong ha jong kat ke jong blei ban ju shong ha jong kat ke jong blei. And this morning, for me personally, nganong ipiba kawan ka jipen genduk no blei ngamong ba kam syong rei kadang ka jipen genduk ba I need to just sit in the presence of God. Amen. Bangan su syong hai dalam kat ka jong blei ban le you just to be in His presence. Amen. Amen. Balarang nga yo mat ka jing start ka jong blei kamo kadang ni ka ba blei kwa ban communicate sa ka jing im jong pi. Amen. Kam don ganu ka ba shulong kum tu ngama. Pitip nam la bun snam nga jusu thu igini ka way. But when you come to leadership, haba pilong pishim ka kadan nong yalam, haba bleu thungi pi ban nong yalam sa ba. Udai ublei hiru ban kta iki way ban kersane pi kum nong yalam. Kta de ka way ka ba ha ka jing em ka jong usol. Usol hadien ba ublei la pan long sim yu ka ktin ka jong blei ka om no pitip nam sa ba ka dien batai pi. Don arjak kibrio. Ki way ki om ni. Ki way ki don ki brio ke ba oblei ukta ka dok not jong ki ban kershan ke jing em jong sol kumus em ki don pat ki brio ki ba kren ben ne ki bam tre ban ko ngo ya ke jong em ke jong sol. There were two kinds of people like that. Amen. Amen. But nganong ipi ba haba pi oblei ukhat ipi keran nong yalam ska ba. If God calls you in any leadership, don't expect everybody to agree with you. Amen. Amen. Walang ba baro hap tap met pi kinong shispa hoil lut. They even though kadai ka ba they know blairu people are people. They just want to resist certain things. Resist authority. Amen. But usol ka ktin nga jong blai ka ong sa ba la nga ko am puli gani nang kong Samuel kalong ba shpo du kot ba arpun rio nga kwa pin skap gani kot uong kum ni samba. But usol ula let no shaka ying shagibia but upat ba kiba ublei ula kta ya ki dono jongki kila let lembat hey saba kila kta ino ya ka dono jongki. Amen. And they supported the leadership of King Saul. Amen. It's in a touch. Samba ngiring ting yong bublei ukta nga ban you samba. I want to show you this. God can touch you to be a servant. Amen.
Amen. Ublei ula bang kta pi ba pin syakri dia ka kam jong blei. Amen. Let's say to help somebody in leadership. Let's say let's say ublei ula ban kta pi ubu ha ka donut jong pi ba pin syakri. Man perkhuat lagi yang jong blei ka jing syakri. Amen. Doesn't have to be in the pulpit. Amen. Hallelujah. Let's say ublei kta ka donut jong pi badong ngakwa ban Christian ka kam jong blei. Kata with my finances. Glory to God. Do it. Amen. Kajing kita ke jong blei baro ke dia kajing kita ke jong blei. Tak tahu sngewbha ki beri ki ba kenyang ba ki beri ki pamju mat ke kajing kita ke jong blei. You know, because when you lepi mat ke kajing kita ke jong blei, your heart has changed. Ka dono je pi ka kela sngewbha. Haba ka dono je pi ka kela ka jingim je pi ru ka kela. Amen. You will have more honor for leadership in your life. Pin kam don ka jing so kia ka jing so buram mi kinong yalam balai ka jing kadur ka jing kala ba bleu kta ep he'll do something with your heart, it'll change you. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngi magari ka si sngewbha ngi sko tanat ngamot study ka revival hagari ka si jing sngewbha haga kendai spa hanriu haba ka revival came and hit a land oh ngi so tam so bang mo karon tu sa marajan riu dap si spa snem ka jing kta ka jong blei ngi celebrate hari nga kwa monong khamdan ka jing kala jong dok nut pat takral ngi kwa baga e ka ba blei utre hagari ka si jing kan yai tre ni hap ban sedang barang try dan mekta ngan kelah ngal be willing to change. Nga kloy try mangan penbet ya dia. Amen. There can be no revival without change. Amen. Ngi ang not ye ke jing ye ke revival. Ngi ang not bakan dan ke revival ha kari ke sing. Ngi ang not ba ublei un tray kata ari ke jing ang not jing ke brio jom lai. We pray, we desire the move of God. Amen. Ngi kwa ba kari ke si jing ke jing tray ke barat ba ke jong blei. Henai kanum long ko ki kon bi jong blei. La pi ma ke jing kta ke jong blei, but pim le ai ba kata ke jing kta. Amen. Be quick to respond to the touch of God. Amen. Long stet keng. Haba ublei ukren haba ublei ukta ep ban le gano le kloy. Wano mo out shwa. Mention the orang kren pi spang je ben baptis om lega pengam ki babon na pi dan ka tu kani la phone ngai ka ngan kwa ben baptis no pastor ngai ngo. Amen. Na tharai kare ka ta ka bangi ron kam ka ri ka si ba e jongi kam dei ka jing pentre kam me ka e ka bala kta ublei. Amen. Amen. You could sit, I'll tell you. Pila man syong hapo kaktin jong blei kabala sle, kabala kaktin jong blei kabala biang ba piyo ji kai, pimle e ka pila yosngo, pin long kum juhi kon bi jong blei. I'm speaking to you. Amen. Amen. Ngim duna kaktin jong blei agri kasi. That's right. Ngim duna ki priyo jong blei ba ai kaktin jong blei. Hallelujah. Ngim duna ki nong pentre kam ye ka ba blei ukta ai pi. What you pen slam ya ke bau bleu kta ka do no jang pi. Don't procrastinate, don't wait. Apshwa hadu ka poi ka por ka long melen no mko ale shu mta ki bon ma ki bri ki ma kwa pen baptis so teng wa ong tiano mta to apshamo to okay la no ngabo tari apshwa tan tapat apshwa biang mo na tapat apshwa biang mo hadu bala peja sendan ka jingem la long melen sendan ka mau shu mta Dagi japan plus puno pastor. Kwa hiken. Surki bat kumta kwa hiken. No response. How will you see God moving in your life? Kuno pi igi jing tray ki jong blei. Amen. Amen. Ono pen ka dono jong pi. Aba blei ukran ni ka jing jong pi. Amen. Be quick. Let's Lukas kono meningkong. Lukas kono meningkong. Kano pi bitip ya mo kum no ba Yohanes song pen baptis baru Jisu mo Jisu hai kapor ka ba mo ka Mary ka Elizabeth ka pun Yohanes song pen baptis lah riu benai ka ketien ka jong blei ka wan lembau angel Gabriel dei mga sama ya ka Mary but ka ong ba hakata ka kapor pan sa pun yu kon abo mun sibu ko jong blei wan halor jong pa ba ka ketien ka jong blei ka ong ba ha ka clip mat ngapa Lukas iwe katlai haga klip mat ka ba ka Elizabeth ka kendo bat ka Mary ska ba ka Jacob ni ngan puli pi ngan puli swai ke ni khat ba pin sko thu lo ke e jing khat ka jong blei ka jing em jong Yohanes song pen baptis kono ba khat lai ko ong kum ni
Henry tahu angel lo ang uwat syaptieng ko Zakaria di kupa jong Yohanes nong Pembaptis na bala syashkor ke Jingduwai jong me tiga tengah jong me ke Elizabeth kan kakun shenrang ye me bat men khot ye ke kerteng jong u Yohanes ni syaga Bible ko ambe Yohanes mengila khot Yohanes Pembaptis to temen yo ke jing sngewbha bat ke jing kemen sngewbha si bon ru ke syat kemen namar ke jing kha jong u pe khot bakat san Naba unlong uba krawa kmat utrai bat unum di ikawan lani ka kiat bat on pendap bi u do men sim bu khoj wat na du ka kpo ka kme jong u skap kita ke je thot lupa ha samba shibon de ki khon Israel samba namar kata ke jingktah ke jong Blei saba wong ne ti shibon na ki khon Israel on pan phai shau trai u ba Blei jong ki u te on let shwa ka khmat jong u ha ka men sim bat ka bor u Elias u Elijah ban pan phai ki donut ki kpa bat ki khon bat ki bam ko ngu sha ka jing start ki ba hok ban pan kre u trai u pat lang bala bit ka ting jong Blei kong so in the touch saba Kumnong ang Jingktah. Ula de biya thu lupa uni u angel ya u Zakaria ba yo Yohanes kat bo rang na ka kpo jong ka kme un kta yu un pendap yu rum sim bu khoj bar kata ka Jingktah ka jong Blei ya ka jingim jong u ka de na mar ba kata ka jing khot bon pen phai ki do not ki ba bon show Blei un pen kre ya ki jingwan ka jong Jesus skamba are you there church to khot ba phun riu skamba to cái khot ba ma bên ngắm đi khot ba phun riu cái khot ka ba lai phun dai kamari te gala yang na kita gisngi par kala let kerke shagarilom shagawai ka shnong ka ba juda siapa ngako abor pin buat banga bat kala let rong haga yang u Zakaria bat kala kublei ka Elizabeth kala jaru kat ba ka Elizabeth kala yosno ya ke jeng kublei jong ka Mary laki ikon hakpo jong ka bala pendap ya ke Elizabeth da woman simu khoi amen there was a touch amen hallelujah a divine touch of God amen ke jeng sta ka jong Blei ka ba phla na ka khpo asha ka khpo u Jisu kta Yohanes ka bonon na khpo jong Mary sampa what a touch amen can you see that Amen. Kamari kalau dap nget ban pun deh na. Kalau dap sedang nado kelebat wong nget. I believe whatever you've spoken, that word will be unto me. The seed was there. Amen. Barang kapor kapawan hajan sngewbha kajeng ketat. Amen. Amen. Bar kadai tang yu Yohanes sun penbaptis kawan nado ka kapo jeng ka kemir. Un pendap imeru mun sibu khoi. Sngewbha ke ga mami pat. Ndai tang ma pendap yu Yohanes la pendap ke Elizabeth ru musim khoi haleluya sngewbha la jayu ka Jingktah ka jong Blei sngewbha kala perta deka ktin bajam bar kala ong la kur khuya pha prengki kentei bala kur khuru yu so ka po jong pha nang noru la ja kanianga ba ka kmi utrai jong a kala wan hanga sngewbha kumlo ki tholupa ka kumlo ka tep kam patte pi ke Elizabeth dena baga Mary kala pon yu Jisu kam te pi and Ray what? She prophesied under that touch. She began prophesying. Amen. Apa pimat ke Jingktah ke jong Blei pin sedang menyetu lupa. Amen. Amen. How many of you want to flow in the gift of prophecy? Lift up your hands. Good. Ta. Ang kelibiang. Kanon na pipi kwa ban tuoj haga jing ai jong jing tu lupa. Ta. Ang keli kum ta barok yang pastor jing tu lupa. Kamu taki prophet jong Blei. Sngewbha habang ke jing tu lupa kamu ban kentu ban ai men sim. Tu na. The purpose of the gift of prophecy is what? For comforting, teaching, exhortation. Dai na. Baro ubangai ula menai ketam non kam non tu lupa. Amen. Hallelujah. Ngi ting tingi ban ang nut ikiki jong Blei ngi ting em phim nei ban ting phim ban ang nut ba phin mat. Amen. Amen. And I expect some of you to flow in that gift. Hallelujah. Amen. Habang mun sim bu kho jong Blei wan halo jong pi ya thu lupa. Amen. Ban ai men sim ban kentu ban pen bek. Ka Jingktah sngewbha.
Oh, thank you, Lord. Habang ikran sepang ka Jingktah berbor, you have to be in very close proximity. Dina. Habdan hajan te. Dina. Percaya wani sungpah brother. Ano pi. Habang orang Jingktah percaya te habdan hajan ni kan. Dina. Dina. I cannot say I want to touch him and then I'm far. I cannot. Darang kat ni ka distance ru amla. Dina. Amen. So if you want to experience the touch of God, you have to get closer to God. Amen. Hallelujah. Amen. Pihak Blei kamajan ni Blei ke MGP. Amen. Dei bo Blei kwa ban kata pi. Ma pi. Amen. So press in the presence of God. Namanya right is right mo. Amare syauk pa run to the Father. How many of you were blessed with that song? What an anointed translation, man. These guys are doing well. Worship team. Hallelujah. Anointed by God. But when there is touch, there is closeness. When there is touch, you understand the heart of the person better. Amen. You understand? Amen. When you sit close. That's why in the touch of God, He reveals a lot of things to you. Are you listening, church? Yohanes, Apostle Yohanes berana kitab jimpan pau. Tapi puli mapi kan dia bos matanat bah. Ulayu iu Jisu haga por budan haga pertai. Ulayu iu haga buram ka bakrau bon ke ike. Hande haga por ka bau iu Jisu haga por ka budan haga ket ka jong kupa. Kata ka jong long jong ka per hadu kata he's never seen that side of Jesus before. Umpat GE. Hadu ka poy ka por bo ngalong kong bayap anjarang kat ka jong Blei. The presence of God. Baik siapa? Namar ba ujan. Revelation came. Pirum yo ajipan pao na piyak jengay na Blei. The revelation of the word of God is for those who walk close with God. Amen. Uji ke Bible ko angum no baya ka jingpan pao yaki eki bamayan. Revelation is stored up for the righteous, for those who fear God. Amen. If you Blei, walk close with Him. Be in touch with Him. Say, be in touch with Him. Amen. Ka Bluetooth jeng piru de bilai jangai tan kam ya terekam te. No? You have to be in close proximity, man. Hallelujah. Kano tambar Blei. Thank you, Pishai. Amen. Amen. Siapa? Kam ki apostle nombor kendai. I'm about to finish. Stay with me. Two more things. Pikano ame ke Jingktah ke Jong Blei you sol dan pergi ke dia. Dekat ke besar lai besar ni. Dekat ba udang lek kalau jab ula poi hajan Damascus, but kendit latan shine lep saudong you ke Jing shine na beneng ti ula kelon kram hakendo. But ula yo snow ke ketien ke baong ho samba. He got samba lakta you yo snow ke sur Jong Blei. Amen. Amen. Samba. Ke sur ke Jong Blei kerana ke Jingktah jong o. Are you listening, church? Haba pipi mat ke Jing Jingktah ke Jong Blei da men sim bu khoi ha ke Jing im Jong pi, he'll speak to you. Amen. Pin sngo thu kan diang ke sur ke Jong Blei ke Jing im Jong pi. But ngam tip ipi ke ni ke sngi. Le se don ke bau Blei Ukraine ke Jing im Jong pi, don ke bau Blei ulapan pawe ke Jing im Jong pi. Don ke bau Blei ukta upen I ke Jing im Jong pi. Hadu ka nu pi pen terekam me kata. That's the question this morning. Amen. Hallelujah. Dekat ke besan ke om ni. Uti ulang melong ue atrai, ti ulang ngalong Jisu yo man penstam ben kalong ba me ban kenjat persya ikideng tendong. Aba umat ke Jingktah ke Jong Blei kelon kram ke Bible ke om Blei Ukraine u samba u batayu ke Jingkot ba Bible ke om ba u sol wang medeu atrai. Because this touch is different. Amen. Medeu. Hallelujah.
Pi pin tip bet ya ke jing je pi ba boleh ukta baru keren ni pi. You'll know it. Amen. Ngi tengi ong ngam tip te pastor boleh keren ne de nganga keren ne. Apa pi mat ke jing kta ke jong boleh ke ba pi ron ha don kat ke jong o, you will know who he is. You will know it. Pinum kul mat. Amen. Hallelujah. To sama ke jing kta ke jong Blei ke derut am ta ke jing tmu ban pen khia pi. But on polite Lord ye ke jing MJP. Amen. His touch is to heal you and to deliver you. Sama Matthias kno ba pra de kap ni kom balai. Sama Isya ngai khon bi jong Blei. Kenal mi tu ba pang yang thole ke tieng jong Blei ko ngum ni. Hakmi ru bapang yang tholi ulawan ba ulamani dem yu da ongko kenrat lara memon melaban pen khot yang ad khot balai u Jesu te ula kner ya la ka kti bat ula kta yu. Amen. Ombro ula kta yu. Ngi barok ngi non kami ki kta jong Blei ha ngi pang de ne. Hallelujah. Today that song run to the Father no nam ta ke jing pen khia nam ta ke jing pen tingen you know kam ke jing kta ke jong Blei ke jing jong amen. Let's say in your life right now habang keren pang ke jing pen khia ki ba bon ba ki brew ni ki sngi ke jing pen khia palat ya ke met ke ha ke jing mot perkhat ke jing snow jong ki ba ki brew ki non kam ke ni ki sngi amen. A lot of people are battling battles ha ke jing mot perkhat Kibriu kiba pimpoi perkat kiba pen kot no ela ka jong jing em kiba pimpoi perkat ki briu kiba biang kiba pohu pahai ka jing em biang lot don not hande ka ni kam sok pan kam ka jing mot perkat kam sok amen. Baru Jesu kta ip kata ka benta jong jing em lara pirong kam your mind needs to be healthy ka jing mot perkat don kam man koi ban khia dei tang man siam Kiba buon ba ki briu ki ong oh tang ka men siem u Jesu khaman man siu spa u khaman tang man chu siu spa ka men siem la kan thop lot ya ka long ran yang je pi baro ya ka men siem ya ka jing im jong pi but ya ka met jong pi baro sharon yang amen amen u nong siu spa u pura amen. Lukas kalau ba khat lai an pani pi spang ni ka briu skap bai ni ka briuก็บคัดลายก็เตียนก็จงเบลก็องกุมนี่คัดลายก็เดคัดกับบาชิพอคัดไว้บัดกับบคัดเร็วอันปุลีที่ฮะว่าอุดังฮิกายฮะก็ไว้ในกิเซเนกอกฮะก็สงิซาบตอนฮะขมีละดอนกับเรียวกับบละดอนอุมันเสียมก็จึงคราวเจนคัดพราสเนมกับบละดอร์รึงกดงรุกัดบากำลาชุบันเป็นใบเยลดีsamaฮะบากบันใบยังก็จึงปังIni kalau kami kalau dem kum ni Bible kong, kemudian dem gedung kemudian jep show haru katu, mah siap baga Bible kong kum ni kita kat ke bakan riu, ya kan ni ke beriu ti ke balong ke kunu Abraham, ya ke bau syaitan ula kukum hakmi jen kat prasnem kam day ban pelak ya ka naga daga jengkum haga sengi sabaton siap ba, Jesu kita ini ke beriu. Amen. Hallelujah. Kiriuniam kibitar maru mon berkhia eka kesingi sabaton. Hane Jesu ang hatu kene de konjong Abraham. Baga jeng kta ka jong Jesu samba when Jesus set this woman free samba. Aba ukta eka upelait lo eka na ka jeng syate sya khoma ka jeng imjong ka. Amen. Kana nabi bila amat dan kipora ka jing im bapirang hapreng ka jing te jing khom ka jing kta ka jong Blei ka pelai lo ka jing im jong pi was the touch of God that set you free. Amen. Hallelujah. Kam dan ganu ka addiction ka jing im ganu ka jing melin ka basniu ka ba pila kerni ka jing im bau Jesu nam laon batat. Amen. Ulaban batat ka ta ka jing im jong pi. Amen. His touch can set you free. Hallelujah. But kalau kita jing im je pi ke ega ba pi don kam long try kwa man kta thamai nga doai kita ni step try me kta ega met jonga ta try ke jemu berkat try kta ega jeng kerku ki kam ki ti jonga whatever area you need God to touch you, you pray and ask God. Amen. Haga ni ke step ma kwa long ye ke ega ba pi don kam kwa pin pan ma pi no Blei. You open your heart and you pray. Amen. Ke ega ba pi don kam sa ba ga ba khat do.
Kabalang ka beningkong. Habang kading jong mun siem kawan halor jong kia kesengi Pentecost. Lakta eki. Kelas dang menduai di kiwipat kita liang. Amen. You will never be the same when God touches you. It's just that simple. Hallelujah. For you to be the same, it's not God's problem. It's going to be you and me. Amen. I'll tell you, man, I'm an example here. Man, God changed, turned me around. Glory to God. Amen. Orang nak kelenti ke bala nga im sabat ke perteng nom long kum ni orang ipi. Nga pandem ya ke dot not jang abo Blei ukta nga. Amen. Amen. Pitip nam ke Jingktah ke Jong Blei ke Jing jong pi. Kam nan kam ban long fancy. That's right. Kam nan kam ban long publicity ya baro. It could be in the very private, but it changes your life. Amen. Kapag kaladori pite. Amen. Amen. Lesi pino na kamera marwe Blei ukta pi. Lesi hang niu Blei ukreni pi. Pi keloi ban pendem. Kata ke Jingktah ke Jong Blei ki wekin so iya ke Jing jong pi. They'll see the result of that touch. Amen. Hallelujah. Nang sibon kibiri ko ani nga palat bangan dan wilong kami nga palat bangan light na uniu kuai pastor ngala persyang baling ong kum tana bar ngi ga jikim jengi ngim dei ban sha e ga no ban te ban khom e ga jikim jengi. Amen. Kalau nu ga te ga khom e ga jikim jeng pi nei pi long men len chi por pi so tanan pi no so thu e ga ta ga dor jong ga jeng palat te re ba pi ang no e ga jeng palat de. Habis himat lagi si pelak ke Jong Blei nakan nugu area ke jengem pisu tu wow tu te pelengan. Amen. Amen. Hallelujah. Blei pelak jangan ke jeng di duma. Hallelujah. Jeng di duma ke pelak jur aingu utrajis. Hallelujah. Amen. Kalau Blei pelak lu ke jengem jang ngatip bro na pipi na lala ke jong ka jeng ye tu ke jengem je pi retang ke ni ke we. How bau Blei ukta ye pi. When God touches you, amen. Pendem saya kata Jingktah ke Jong Blei, He'll change your life. Amen. Lalu Blei orang ipi ekon, pejbah. Kanu ke area ke Jing pi, abang kita identified. Hey, change that. Amen. Namar haga Jingktah karon ke Jing pen kobor, ya kata ke Jing telat. Are you listening? Haga Jingktah karon ke kajing pen kop bor kajing pen la kajong Blei bap hin mi na katu ka bap pi kan do jing kajing amen katu kajing bam la jang pi dala dia ngam la dala dia ban e tu cigarette tu biri ni cigarette tu mencari barang pada famous tandru ni cigarette kata-kata sama. Amen. Is there anything in your life don kike kajing jom pi piong try touch me afresh. I open my heart this morning. I play try. Kanu ka banta sa jingim jang try ka pa me kwaban. Let thamay ka jingim. I'm willing, Lord. Touch me afresh. Amen. Amen. Kwa ngini dwai kini kisngi.